to pila sngewbha ka jingstat ke bapio na school ne pidang sngodon kam ban tip khambha shishu ya ka kor computer wan ha AICS lane Advanced Institute of Computer Science kabadon ha paham sim Nongpoh mar persya bat ke school Alpha Higher Secondary School nyidon sibun kir kom hikai ban tip ya ka computer ban tip khambnya shishu phun hau number pra line nyo ar nyo sau ar ndreu nyo lane praiwe line ar not sau pra san sau wan mapi hikai mangi banang ban start mapi ban sengan galawai jong gari om tangkata henrengi diru ya ki laptop bat ki computer ki barim lane ki all stock hagador ke babit bat ki mar ki badang tip top ka jingdon jong ki kam thok kam syukur lagade ha ki kam khai pateng lane ki kam sensiar khadar lane ki kam Shnong kam thau ka juwan ra bha ka jingklumar jingmot ha ki bisa thok ne ki babat ya ka bor ban penbek ya ka jing ya klumar jingmot wat hadin bagi babon ki jingja kila Nongpoh perthai henry wat la ka taru kum kini ki kam kila nang ye jabet na ka por sa ka por ha ka wei ki Shnong hari Bhoi district ka belatip kum ki Shnong Mawiong ka badang hap ha po ka raj nong lengdo ka Shnong ka bajangai tang khandiat kilometer na Nongpoh Uwe Rangbah beriu ya balatip kerteng kumuba dud lengdo ubala hendru pulai snem kerta ula thau tu ya kesil Rangbah Shnong bat kesil secretary Shnong rengkat ke letterhead jong Dorbar Shnong ban di ya ki jaka segi beriu bat ru u airu ya ki kot pata lane ki Dulir jaka menta la kattu kena teli ki jaka ki bahap hapo kena Shnong rengkat ke jingi dan ketilang jong ka wei ke Khun kenthei jong u ke balatip kerteng kum ke kong numita lengdo ka bala live san snem kerta habakren halor kene nagaliang jong Rangbah Shnong Mawiong uba Matthews maring ulong bagane gede kesin ka balai ka bag Shnong kala bat ya u halor kini ki ju ki kam ki bolale nda ke jingdon ketilang jong keti Khun kenthei jong u henry ha ki arsin bala lap yekni kam jong u ka Shnong kala shubu tang da ke jing maham bat penkut ye ki jing kran tang hapo ka Shnong henry long kumba uneu Rangbah bat kini ke Khun kenthei jong u ki nyopo penban ye ke jing maham kumta kilami syakmat ban lum da ke Dorbar pai ba ha kene ke sin kem ke balai halor kene ke kam ka bolale kumta da ka wei ka sur jong ka Shnong ha ka jing sim bentalang nadu ki riu Rangbah jong ka Shnong rengkat ki long kemi bat ki nong ilam Shnong ha ka jing ilam jong Rangbah Shnong uba Matthews maring kila sim ya karai ban penmi pai ba ye kene ka kam khnang bakan long ka jing tip jong ki babun ki beriu ki bangat ha kene jing syariam ha ka kam di bat thit jaka ha ka ju por ka Dorbar Shnong kala rai ru ban bu da ka suspension Shnong yau ne Rangbah rengkat ketika Khun kenthei jong u Nagaliang jong ying kasem jong kitiki arngut ki beriu ki belet thok Lengbah uba Clement lengdo ula penpau ya ke jing sokhya halor kene ka kam ka bakum ka ying kasem kim dan jing tip AA u Rangbah Shnong ula kentu ye ki pai ba makin hosiar na ka bale ye ki bakum kine ki kam ki bapen kelumar jengmot yala ki para beriu namar sisin kesngi ki kam thok kin sa mi bej batkan long ka jing lerang om tang ilade henry ye ka ying kasem barok ka wei nalor Rangbah Shnong uba Matthews maring hagini kesngi lai don langru kiwi ki nong ilam Shnong ki bakenthop ni uba Ripple makri ubrio secretary Shnong uba Savio maring ubrio assistant Rangbah Shnong uba Crossmel maring lembat kiwi te nagaliang jonga Rangbah Shnong jong komoyong ha kene ke step rangkat bat ki pai ba nong Shnong ngilap ha ke bede bat ka num ni talang do ko basong basa ha moyong rangkat bat pa jong ka pa do ngilalap mata ke step ha ka Dorbar Shnong ya ki kam ke chile jong ki de halor kane ka kam ka ba ki Shna sil tu hi akang ba Shnong tu hi no pa jong ka ba do bat Shna sil tu bat thau Dulir tu Shna sil tu bat kini ke bro ba ni ka Dorbar Shnong ngilalap ya ke chile jong ki te imat kade ka sin ka banangkong o ka sin ka balai ha ka jilap jong Rangbah lembat ka Dorbar Shnong ya ka jile jong ka num ni talong do ka banda tu ya ka jaka jong ki wei ka di du ya ka jaka jong ka ba ke kini ka lale kade ka sin ka balai te kumta na kaliang jong Rangbah Shnong ngapan bana pai ba ya kade ka khubor ba la hasor ne la hatundong ba phimde ban ya bi ya kane ka beriu lania kanu ka bang ka bakaram ka sya ka benda na kaliang jong ka Dorbar Shnong bat na kaliang jong Rangbah Shnong ngipen berapa ba nadu menta kesi na menta kene ke beriu ngim don jing ba kli lata ka le ha kanu ka jaka bat kumjuru ha kene ke step leng ba ka jingrai jong ka Dorbar Shnong ki babun ki balang minung pa kun semla ngila sim ya ka senjam ka bakadu ba
na bynta kane klungi jong ba dolong do ba akung urung ba Shnong bat siltu kung urung ba Shnong rekat bat ka Khun jong ganung tang do ngilabu ya ka suspension hakal yang jong Dorbar Shnong na kamta ki te kumta na du kane ka tarik ar poi tarik benai khanda ar jar sau habe de bat kane klungi ka Dorbar Shnong hi kam don ji bat kli kubre Lang jengar nga sngewbha tangane Bhoi dekat ba namar ya Shnong hina em grom ya ke baka an ya Shnong ha wala de para serta ngam la le namar ga la penja brom ya Shnong ga thau te ngam dan cibun ki kentin de ci sungu ya ke baka Shnong kal arai kadi tangta arai dengan kumu kini le ki pa ha ide ni ga brew ini ka Shna siltu tho Dulir tu klem datip mengarung ba Shnong lem ba Dorbar Shnong ngilalap leng baki try baki benda lan baki pan pista ya kini kot selagi wan sengau rumah Shnong rekat ke Dorbar Shnong nda kila deble ya kene kam Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentaki awareness program jongpi phun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru wei ar nyau lai